To nakaliang jonga kumui na ginang basnong jonga ni gisnong umsning prokobi. Kawin na gisnong bahap apo umsning taon dorbar. Te hakaban kong nga panpaw kajing songu kajing kublay ya i MDC jongi kong Magdalene S Maulong. Ya kajing kloy kajing kloy ban perkat perdan nga jongi kumno ban perkat na menta ka bah kamiat ka imlang kasalang nga jongi kamtam hapo umsning. Pi ka umsning gadi kawin na ki area mo kata ka business area hakaba baro kiwan bantit bantet na kanika snong ka thaw jongi ti ka jing kublay kali kerpang ni kaba ila koy ban pulut konsep na kaliang nga jongi ban yarap ban kumno ban penong ya kani program ban ai kini dawai haman laki area haman laki snong githaw ban yada na uni uknang jingpang Ikong Magdalene S Maulong ibade inong mikhamat na ka umsning constituency rengkat bat ka kenhun jong uba tebor patau ubade unong mikhamat jong ka maulai constituency kila penlong da ka jing senret dawai disinfectant habaro ka wei ka area jong umsning town hakane ka sini lalet ban senret dawai sya ka umsning police outpost ka umsning PHC ka yo umsning ka lat jagirut ka umsning CNRD block bat kumju haki surok ba ki bagi paj ba ki yalum haki por ki bailet thichinten hakane kasi lai don lang nadu chairman jong umsning town dorbar uba e makado nangta uba Rocky Marwen ubari orang ba shnong jong umsning proper B nangta uba ar khonghat ubari orang ba shnong jong umsning proper E uba Lansius Imli kiwe kirang ba shnong kibadang hap hapo ko umsning town dorbar to nang kong e ngamla kremda ai ngo ublay trai kemrat ni bulan lam rekat ni kanika step by step tak ni kemat pamta tegidon ni ka por na kemta bangin yayang lang ban ya Peni hakan di kapor nak mentah pengwan ben spray kini ki dawai nam ta ni knyang coronavirus te ya kini ka jing spray ni dawai la sponsor dari MDC Budon Brom jengi i kong Magdalene sok mi mulong bat kumjuru bat ka group jong i MDC Budon Brom jong ka mulai constituency te nyadap dari jing sokwen bakrau Bangilala ya ka ban le la ne ban pendap ya kene ka kam ban spray ne dawai khnang begin laj na kini ki khnang jingpang tingila pendap ru ya kene ki jing spray ha kapok ka umsning tanur bar hi brokawai nalu ka umsning tarim umsning proper B umsning proper E ka umsning umsolang berkumjur umsning lumurman berkumjur kini ki surok ba kiba bat kiba markap jong kene ka yo te ni kimelenti bakini ki baro ki jing penkre la ni ki jingle ke jongi ban yada nang ta jingpang kini ki jingpang yin laj na ki jing pang ki bukan ban yo ban siap apeng ki jongi te hang ni don ru ki rongba snong jongi ki rongba na snong ke juru ki volunteer Nadu menam step kalau ini rengkat ke jing yatrai ke rumah snong nagi snong prepare jongi beron rutri ke snong bat kumjo rugi volunteer rumah ke jing yatrai sistem ke jing yarap jongki nyala ban pendep kenika rukom ke bedai ban ngai kublai kerpang ru ya kenika grup kiba warna silong ban spray kini dawai te nangai scam ba nyala ban pendep ya kenika hakene por kini program ki made banle Tekini ki perlong ke warna selong kin le suk le san kin poi suk saki ying kisem jongi datang kini ki kintin ngai kublai sibun kerpang sai sin pat yai MDC Budon Brom jingi baila le sen nam ta jongi naka jingarap basbun ke jongi long nila ban yada kini ki yang jingpang tang kini kintin kublai